Ka publik hearing ka ba on pelong mentaka step ka arpu artarik ujemang arajar penriu ka balawer da ka Meghalaya Pollution Control Board penban laong bahalenti khak ka wei na ka trok lese ka balakano balakhang lenti da ki he jong Shri Cement Limited ne ki dalal kane kar kompen yang ya ka trok ha ka bakala yang kenriang ban pen i ka jingkhang lenti ya ki pai ba ki batmu ban lech ka publik hearing ban laong ru bakala don ka jing pen ibor ya ki dikhot jong ka Pollution Control Board ki la syabe andre omshan hakmat upai ba balayeng da ka ding ka balaklang bantang ya ketika trok kani ka jingjia kala dai ne ka step sya ka nyow ba JAA lami shishu ka jingong bakine ki dalal ki pen up bat pendon kam da ki bri jong ka jai pendri ka jongi ha ka bakila pen up na jrong da ka jri pause amshan hakmat upai ba yamenta kat ban penmi ya kani ka kubor baro la wenglut ya ki jingkhang lenti